U Labah Wajur u la slat tyngeh kylleng ki bynta jong ka Ri Lum Garo ha kine ki ar sngi, kaba la poi haduh u pud ba bun ki jaka ki la shah ktah jur, khamtam eh ki surok bad ki jingkieng kali. Kane ka jingther ba khlem sangeh jong u Labah ka la ktah kham jur eh ïa ka South Garo Hills bad ka West Garo Hills, namar ka la pynthut lut ha baroh ki liang, khamtam eh naduh hynnin ka sngi ba ar. Ha South Garo Hills ka surok NH 62 kaba pynïasoh ïa bun ki bynta jong ka district ka la shah khang lut, khamtam eh ki bynta ba don hapdeng Siju bad Baghmara, kaba la poi haduh u pud ba ki paidbah kim ïoh shuh ban ïaid lyngba. Ha kawei pat ka liang ka jingkieng Ruga kaba don halor ka wah Rampa, kaba pynïasoh ïa Dimapara bad ter ter shaduh Baghmara, ka la shah rong noh ha ka um kaba khlaiñ bor hynne ka sngi, ba la pynlong ïa ki paidbah ban sah ka lyngngoh. Kiwei pat ki wah ba don ha katei ka thaiñ ki la shlei lut kynthup naduh ki bynta jong ka Diphu bad ka wah Semsang lei lei ka la shlei palat na u dak buh jingma. Ha Diphu kawei pat ka jingkieng dieng kaba pynïasoh bad ka shohpot ruh ka la shah rong lang ha kata ka um bah um san. Halor kane ka jingjia, na ka liang u DC jong South Garo Hills, u SF Amit, la pyntip ba na ka liang ki bor district ki la shim khia mardor ban peit ngor halor kata ka jingjia. La pyntip ruh ba ki don kumba lai tylli ki longïing na ka shnong Malikona Baghmara kiba hap ban kniah noh sha kawei ki jaka hadien ka ïing ba ki shong ba ki sah ka don jingma ba ka lah ban twa shuh shuh khyndew na ka jingjur jong u Labah. Ka jingjur jong u slap ka la pynlong ruh ïa bun ki surok naduh Dalu shaduh Baghmara ban shlei lut, ka la buh jingeh bha ha ka leit ka wan. Wat ka surok NH 51 kaba dang don mynta ka jingshna ka la sakhi ba don ka jingtwa kaba jur bha. Ha kane ka jingjia uwei u nongñiah auto rickshaw u la mynsaw hadien ba u dieng u la khyllem ha kali jong u katba u dang ïaid lyngba ka surok ha ki bynta jong ka Dairangre. Na ka liang u DC ka West Garo Hills u Ram Singh u la ïathuh ruh ba ki don bun ki auto bad kali kiba la tulor ha kata ka jingtwa khyndew. U la ïathuh ruh ba ki bor sorkar mardor ki la leit ban phah pynkhuid ïa kito ki jaka ba twa.